Hadin panakaliang Menteri Rangba Kejelau Konrad Konggal Sangma bat kumju nakaliang MLA Kajirang constituency uba Sostenas Satun dang haki khindiat sngi balala kilapan bena pajba lengba kilat pathai khubor baya ka patharkhma administrative union on kentiu kerdano shaka civil subdivision haga arpsau tarik unai wing ar arpor nakaliang ka ribhoi dorbar hakashi tarik unai wing ar kila penlong ye kajingi kendu lang jong baro kinong kitkam kiba kentup lang UMLA kanong po constituency ba Meral Bonds im nakabenta banyakran peliu jengmun halor katai kaman kabasyen on sayo ban kentiu no ye kapatar khma administrative unit shaka civil subdivision. Hadin kajingi lang habakran shikilat pathai khubor presiden ka ribhoi dorbar uba RB Shadam ulapan kanmau bakane kamat jingdawa ban kentiu no ekapatar khma administrative unit shaka civil subdivision kadai ka panakaliang ka ribhoi dorbar nadu kisnam ki ba menshuwa kala judawa nakapor shakapor shushu ula airu kajingi ro yu menteri rangba halor kajingshim khia kajong u lala ban penurlong ye kane kaman kaba kongsan kumju ula airu kajingi ro UMLA uba Sostenas Satun ubala shimkhia bat treshitom ban yai budin bat yatrelang rengkat-rengkan kabalala ban pun urlong menta yakane kaman kumju ula ongru bakan long kaba sngo kaman ladakin khatlang ya karibhoi dorbar ban yadon lang ban sakhi hakatai kasngi penbena kentiu kerdan ya kapatar khma administrative unit shaka civil subdivision bat hakane ka working committee ka bangilayo mentam step ngilaya keren kapang kabade tang kawehi kawa kamat kawa kongsan kata kade halor ka jingkentiu ya ka Western Ribhoi Administrative Unit syaka Civil Subdivision kumbala penbenada u Chief Minister hagini sngi de halor kan kapang naga liang ka Ribhoi dorbar ngi penpau ka jing kemen kawa krau ngi ai ka jing sungongu ya u Chief Minister bal ya ka sorkar bari ya ka kabinet jong u kibala penurlong ya kane ka jing terang jong ka Ribhoi dorbar kabala yakhi ya kane ka kam kibala bu jing dawa na du kisnem kiba khaman swa ngi penpau ya ka jing sukumen ka jing syat kemen kum ka Ribhoi baro ka wei ba ka wei na gidong ba i jongi ka Western Ribhoi kala urlong ya kane ka jing dawa ka bagala slem ba ka bangila kwa kumban syatu hangne bania tiplang karibhoi dorbar nadu kisnem kibala seng yaka haus nem sia ya kendai spa nrifusan malayalam dai doktor di lapang kijong fadat sngi bat kilayale ban penio ia kan ka distrik bi jongi kasujaran khat ba ha kita kisnem hakapor kabalong Chief Minister iba bibilong do nilayo ban ngilayo ya ka civil subdivision karibhoi civil subdivision bat house name new bat house name kendai puar hadin ke jinglong Chief Minister jongi doktor di lapang jarang khat hak ta kapor ngilong ki badon bok la upgrade na ka civil subdivision sya ka district ngiken mau biang-biang bah ka khat new tarik jong ubnai January hangne hi hapo hane po circle house ngilakot ia u Chief Minister hakaway na kajinglang ba jong karibhoi dorbar hakaba baro sangut ki MLA jong ka district bat ki MDC ki adon lang baro bat hangtang ilabu ia kane koy kamat kajing dawa ban upgrade no ia ka Western Ribhoi Administrative Unit sya ka Civil Subdivision bat hadin kata ngilalai du ban kendu yu hapo office haka arpo tarik jong bana Agos jong snem arpo ngilai ngiabu ia ka ju kajing dawa ba un penkloino ban upgrade ia kaneka administrative unit syaka civil subdivision hadin mengioi bau Chief Minister hakawai na ki program kebawan habernihat ula penbena ba imat ia ka pathar khama on saai syaka civil subdivision tengilalum ia kaneka jenglang ban ngila penpau jong songo yu na du ko por bat hakini kisngi nang yo ka jing tip lang bagi media ba u Chief Minister ula declare sendon ba on upgrade no yaka bat ya katarik ru ula ong bakan long haka arp sautrik mentau munai November te karibhoi dorbar da kamen sim jong kajing kemen ngila priang sngobha ya kan kajing pemena jong u Chief Minister bat lada kata kajing priang ha kata kasngi lada ki khot ngi kloi ban long
Kibedon Bantalang ha ketika sengi keba. Kini digurit ia kaneka subdivision. Ngidang kuaru banang kentiu ia ka Eastern Riboy syaka civil subdivision. Kebakan tup nado ki Boirembong kitu area situ. Badia ko Umsning civil subdivision kebakan tup sadu ki Senong Maulang sadu cha Amjong ki bahap hapo jong Umsning block. Bat ngidawaru bat ngidang kerpat ru ia sorkar. Bakanang irap yangi bakanang penkrek ban ai ya ki block development hak thai umden bar ki thai mahoti. Kita gidi kimat ki ba kari boy dorbar kadon hadu menta ban kerpat syak sorkar. Ban ngi ai kubleiru ya lokal MLA. Ya iba sostenus sotun ubalong u MLA menta jongane ka thai ubalai tresitom rengkat ubadon ru hakane ka sorkar ubalai Buddin yang ne ka kam badai lang ba ka jing tre ka jong u balala ban pun urlong. Ngimdan kano ka jing super kari boy dorbar ka yeng halor kanong rim kumong ong mene ba habawan kino ki development ngi pediang dak basmuhun.